Ukasi jungiru ulong ubastat bat ubashempang haki kam ki bautre. La kalong haki kam ki jam, ne haka jing shempang haka perkat perdan haki babon ki liang. Katem kaput ru kadai kawai ni kita. Kamtam ki surtem tenrai, kidon bon ki betebet bantem. Kamtam kitu ki bakamrim, Henry ka jing ki pateng bahadin, kalong bakimyo pateng ne kita ki minbarim, namar bamshim ladon ki papoi perkat banlum thup yaki. Da kabayu I jingai halor kani kabenta, menta kakenti weu samlarang ba, ula shim jam shikam umau jam, banle ay no halor kani kabenta. Bat kum uway ni kino hikay sur jing tem tenrai, ula tho sendon da kakot, kaba hikay tem shwa tangi ki artli ki jat jing tem tenrai, kata kaksing bat kadui tara. Uniu samlarang ba, uday uba meban lampang lingdo, uba tho ikakot kabala ay kerteng, kakot hikay tem ksing bat dui tara. Nga sedang ila dia ban tem mo, sedang kata tem ksing tem dui tara, nga sedang ban tem dui tara. Adin bela tem dui tara sutu ban lada tem dui tara, klem nang ke ksing lu, kam sulong nomor ban pro tinggi sikit bangi tem dui tara, ni biasa ke ksing. Tekum ta ka jingnya sedang ban tem. Adin bela tem ya kendu ki perlok, ki don ki bun ki orang ba ya kendu long ki encourage jong ke encouragement jong ki kan. Langsung ba lada dokumen lada ngem tho si kan shu put tang ka jingnya tem tu. Tika kanang kham skem shu kata kalong hadin ba ngayo ban lat ban hikai kan. Yo lat ban hikai tem ksing tem dui tara Haji Bon Roy nang tap do na Haji Bon Roy Creative Art Academy nang tap de KGP Synod Assembly Institute of Music. Ti ha ba le hikai fin hikai kum do dalam don kot. Ti ha tu ko por bang le hikai yang super prepare lagi kenjan notes kum tu kan. Ti la shu tho ti notes kum ta ai ki kena ya tem ya pulih kum ta. Tapi hadian tu perkat balada shu ai tang kita notes sheet of paper kum tu kanum dairap tan. Jaga dikata ko pelong ngaban ba don kami ban don la ka kot. Kata di kebening kong ka baar kalong ban pendek pensa la ka jong riti ke dustur lingba ka tem ka put. Kita arteli gidaw ngi ba pelong ngaban tho ini ka kot. Hadin palat sansnem ba uba meban lampang lingdo ula pulut por ban lum thup ya ka jingnang jingtip halor ka rukom tem ksing bat dui tara hakisur ki ba kham ya tem pat ba menta ka snem ula la ban pendep ya kini ka kot bat ula la ru ban shon ha ka sin shon ka baningkong tang shi hajar shwa. Ha ka bai dei bat ban tho ini ka kot. Ta kan ku mau ngai phi na du ketika snem ba arhajar lai ngala sedang menikai tem ksing tem dui tara. Ti nadu ko to ko por ngala sedang man tho. Ti ban ong ban pen kre hin mata kan ka kot ngala pen kre imat la ya don arhajar khat nyo khat pra kam ta ngala sedang pen kre mata ka kot. Ti tang ba kita gi data ki bang yo kim dei ki ba nanga bro hoi. Ki data hi ki dei ki ba yo na kita gi nang kai ki jonga. Kidon ki bang penrung beden nak kata experience nga aku menongkai ke experience nga hak bai dei bat ka western music kum ta kan. Ti jik ben kre la long ka bajrong mendei ba tang si snap kan la jrong ka jik ben kre. Ajing syang la amut ban penmi hau ar hajar arfuar. Hadin kum ta bala pej yang ka kot imba kampat ilong nang don gijing duna jing bambit bambiang han yang tai tahap pensenge syai kata persyang ban pendek dia. Ti ka jrong ma ka proses kan. Yakini kakot jong ba mi ban lampang lingdo kabaula ai kerteng kakot hikai tem ksing bat dui tara layo ban pelat pat ba ha ka jingyalang ka ba ipo iping kabala long ha ka santarik mentau banai risau arjar arpusau ringkat ka jingyadon lang ki bahayeng jong niu nong tho kentup ki kmi ki kpa ka kurim bat ki khon kinmen ki para layo don ru ki kaitor bat ki nong tem ba pau khmat na kini ka nong ba shalong. Ukong san hakini kejingelang uday Menteri Sorkar bakmi Ikatan Arts and Culture uba Paul Lingdo. Hakba laidon lang Principal Secretary ke Sorkar Jilla uba Frederick Roy Kharkongor IAS. Ka Vice Chancellor jangga School ba Martin Luther Christian University ikong TK Bamon. Ikong Silbi Pasa bat kiwede kiriu pau khmat. Lasdang bat penkut ikani kejingelang da kejingdwai bat ikani kebenta la pendep do Reverend Dr. BJ's Imli. Mereka jing sarong, ke jing kemen, rengkat ke kerku kerdo, bat kumju kedua ke pirat,
benar bah benta ka no pais ngi na ka benta kejing dan lang jong pi wei rengkat kejing kerku kerdo yu nong tho doktor mi ban lampang lingdo ngapen benar ba ngilap pelaj ba ni kakot hi kaitem ksing bat dui tara namju perkat ba umeban unpoi hakani kabenta kaba ngiyo ban sakhi hakani kano paisngi ban pendap yakani ke volume kaba season page ngai i kalong comprehensive kadan bun bha kiskier but kalalong well researched pat kepakong sandu kalong ba kadai sawe pat usenyang syaka jeng kiu kejongi ha clarity ha ka arts and culture Kum ta ka bai dei bat kita ki jing lum jing lang ne ki wei ki than te kadang ngan ong phi ba kan ni kadang dei tang jing sedang 4 la ban lum lo baro khot ha kan ni ka khot kin ti ngai i kan ni ka wei kan ni ka generation ka jongi ka ba menta ada ke generation ka ba long crucial ngala man ong mar balai la dang imla ban dokumen ye kini ki sikit na kini ki orang ba ki du teman ki ba ngindon menta kemot ki la alik lang bat ki kata ka bang i hari ni kejuk orang mentah kan, tu yang kejuk orang ni kena pulih ke po universiti, lah ni ki perlu ke BTM, ni hab ban sim dengan lat ulti, kamtam ke ni teknologi ke mengidon, tangga mobile phone ni ala ban ring, at least ni ala ban dokumen kan, tu kita hai berdon kamu. I can make it all alone. Hey, buddy, help me. I can make it all alone. If you can't come and help me, you better send somebody else. Hey, buddy, help me. I can walk this bumpy road. Hey, buddy, help me. I can walk this bumpy road. If you can't come and help me, you better send somebody else. Hey, buddy, help me. I can make it all alone. Hey, buddy, help me. I can make it all alone. If you can't come and help me, you better send somebody else. Boleh sebut.